samla roi na tu ki samla ki bale akha hakmat sinrang ki tu kin thei le ki sinrang bale akha lai wa kum wat le tem ngan roi na tu kin thei ki ba shu aksarong ba hakmat usinrang badang terwa ma usinrang kin thei ba aksarong hakmat sinrang badang terwa wat le tem bum se thei hadin yo pisa e thei minta ki ba shu shong marway wala kataru de kadeshwa kumne thi kadeshwa kumne mei ngala don sner shopper sentiu ngakwa ban her usin rang tu habi ban her shap haki pesentiu haki thabali mo mei ngala don sner Chapel sentiu ngakwa ban parong yo ukloi bajlop tang si tengpor om don patre dang biang kapor wacu aksan kung thaya nga urang yo pat kentin shaway shub na manu bantre ya phi kat ba u sentiu udang pu wale sarong Kad ba usentiu udang pu wale sarong yo ukloy bajlop tang si tengpor om don batre dang biang kapor waju aksan kung thaya nga orang yo kloy bajlop shaway mano batre ya pi kaber ka Britiana. I love you my fan, you support me too much, but now I have to go to sleep. But đã pia like samla usamla jong piu don sejngai ni usamla jong piu don sejngai ni ka bait jong piu don sejngai sha e ba pi don tang bat pi ko e nga dem ka mon laki sur juat pi pen sawa ringkat ka Jing ikam banela diang kaman jing terkat kapang kasan chu Wat aslam pimyo i ba tang ba ala pikwa banyak kenduk samla padhan palak ngan tang ini we ngan thian na marka betri jong ka lo em habl kai kem na kini jing roi pade hapok nan palak hapok lik ha to panan palak